Kalong ke ike bas snow tanat kalong ke ike bas snow bang ban yo ban rai ban yero ya ka kerteng ke jong try. Kini ke janmit kalong ke bakerpang na ka banta jongpi ya ka bengion ra ya kini ke praise and worship. Ngin praise you try ngin worship you kamang ngin yero you but ngin money you kini ke janmit leng ba kini ke program abangi rai nang ni kam dai tang ba pin chu pait ringa kwa ba pin ye shimmen talang ban rai kini ke jing rai la pinang. Ban ngai bo try un ker khu ya pi to ai ba ka kerteng ke jong try kan long ka bla ken tio ka ne ke janmit ka menta to ai ba kan nong ba Shillong ke jongi kan yo sngo ke sur ke jong try bagi thluying ke jongi kan mi ke ne ke sur jing rai ban polite ban release ke ne ke nong ba ke jongi kan da ke jing ker khu ke jong try ba la fi play ke to ke tv ke yeng ke jong fi nang kong e ma fi ba ke yeng ke jong fi fin yo e ke jing ker khu ba la ke yo sngo shabar ke ne unu mun sim jong play un mi ke na ke tv ne ke speaker ke jong fi ban to ke ne ke nong ba bagai ni nong ba kan long ka bla ker khu kan to nya snok ti lang ha ni ke jing rai ba ke jing mani ke jing ro yo trai ha ni ka por ngi wan ha ka ying ke jong khpa hallelujah ka ying jong no ha ying ka ying jong no ka ying jong papa ta ka ka ying chi papa fi long lai lut na fi hab le standard na hallelujah da tangan fi bam hi ve dinam Pim up aduk dawan ra dinam fi tangan fi play ke fridge ke duli fi kurahi ke bam fi bam fi tiak ke jing tiak ke bamon fi le ke bamon mara ke yeng ke jong khpa mga jong abang iwan ke yeng ke jong khpa iwan na kaman sim jong ke jing kaman hallelujah ke tin jong play ke sam shi spa ke khot ba ar kong tungin shakri trai da ke jing kaman deitang ubriu ubale kam sniu haba uyeng ke khmat jong nong bishar wan da ke jing penrem dan kibriu kibawan chau trai kum kita ki nong kam sneu ki yang khmat jonong bishar takadau ki hable jai jai dan ronong kam sneu ba pu samrki lada un bishar eu rengi ngem dei ki bala sha bishar ki ban sha bishar rengi dei ki bala siu spa ki jong trai amen ngin ai jing thap ti should try hallelujah Kalong ke jing kemen si sha ban yero you try ngin yero ai kalong ba ban yero you try kalong ba ban yero you try kalong ba ban yero you try ya jing sha jong kalong ba ban yero you try kalong ba ban yero you try kalong ba Habani yaro you try ya di shy John we try oh yeah ya di shy ya di shy ya di shy ya di shy John we try ya di shy ya di shy ya di shy ya di shy John we try It is a good thing to praise the Lord. It is a good thing to praise the Lord. It is a good thing to praise the Lord. Walking in the light of God. Walk, walk, walk in the light. Oh, walk, walk, walk in the light. Yeah, walk, walk, walk in the light. Walking in the light of God. Oh, it is a good thing to praise the Lord. Oh, it's a good thing to praise the Lord. It's a good thing to praise the Lord. Walking in the light of God. Oh, kalanga ba bani yaro you try. Kalanga ba bani yaro you try. Kalanga ba bani yaro you try. Ya shy John you try. Ya ha jing shy. Ya ha jing shy. Ya ha jing shy, ha jing shy, John will try. Come on, yeah, ha jing shy, ha jing shy, ha jing shy, ha jing shy, John will try. We shout, ha jing shy, ha jing shy, ha jing shy, ha jing shy, John will try. Shot, ha jing shy, ha jing shy,
Shad Haji Shajong Utrai Galongaba Habaniaro you try Galongaba Habaniaro you try Galongaba Habaniaro you try Yad Haji Shajong Utrai Go Yad Haji Shai Oh Yad Haji Shai Yad Haji Shai Yad Haji Shajong Utrai One Ganti Haji Shai, yeah, Ganti, Haji Shai, Ganti, Haji Shai, Ganti, Haji Shai, John, we try, go over, Galongaba, Habaniaro, you try, Galongaba, Habaniaro, you try, Galongaba, Habaniaro, you try, Yad, Haji Shai, John, we try, go, Yad, Haji Shai, Haji Shai, Haji Shai, Yad Haji Shai Jung Utrai, Yad Haji Shai Jung David, ya Goliath, Kawanda Umau, David, ya Goliath. Kawanga way lie sun came out down away kawan go benut kawan benut kawan Plam la dena Shillong ya Goliath, Kawanga Umau, David, ya Goliath, Kawanga Umau, wait, line, sound, sun came out, Tamawa, down away, Kawan, Benut, Kawan. Natalajayo Talam Ladena Shillong Ula Kelalenda Ula Kelalenda Kram La Urhamadan Ula Ot Narendang Ula Ot Narendang Tui Ula Ot Narendang Tui Ladkut Urendang Hallelujah Vietnam ini ki giant killers ki giant killers Ngidei ki nong penyap ni kita ki bakrau ki bakrau ki jing ki bakrau jing pang bakrau jing jenjar bakrau baru ki bakrau Ngidei ki nong penyap Mana boleh ini New Chris Amen Dibit barit tafid ai isi kan cat telak kelet kerteng lajong Dah Goliath kan Goliath kamat jing dibit barit ru Henry umla namar bah Goliath Shania agabor ka jong David shania agabor ka jong bulai Talaring ini bakrau no lawan ka spa ka po jing nang jing start labit lot Henry langim don terang ilong jiro anda Hallelujah Pidan will try la firit kan onoro fidei ki giant killers. Amen, hallelujah. Oh David, yeah. Oh Goliath. Oh Kawanga Umau. Oh David, yeah. Oh Goliath. Oh Kawanga Umau. Wait, light, sound, sun came out. Ula kelalena Ula kelalena Ula kelalena Hey keram Bing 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 Puding Lakelan hamadan
Ula ula ot narendang Dibit lah syim kawat Ula ula ot narendang Ula ula ot narendang Tui la dekut urendang Dibit usyim ya kawat Ngisyim ya kekhtin Jom boleh nyemat yu syaitan Amen La Davidan ya kawat lam kekhtin Jom boleh filak ban mat lut Yaki bot jom paman baro Amen Fidan nam ya kawat Ra ekti jom fi Ang ngadon kawat Mat, ya mat. Oh, kadang ketin jom boleh. Amen, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Ula ula ot narendang. Ula ula ot narendang. Ula ula ot narendang. Oh, tui la dekut urendang. Oh, David, ya ugolayan. Oh, kawan dah umau. Oh, David. Ya ugolayan, oh kawan dah umau, weh, ar, lai, sound, dan kimau utam, nawa stim tam. Tapi, apa pula? San kimau utam, nawa tang weh, oh kawan, penut penut kawan, penut penut kawan, penut penut kawan, tram la dena Shillong, dena no, dah kecing bet debit lah palat mo, kecing bet debit lah palat, nomor boleh? Bukan ni bang ikran ketin la jong am, kan kecing start kecing nang juga bang ikran am, mut penbahai kibri kata nang lat. Ni persyang bet kibri persyang bet ile dangi kran nak ketin la jong nang lat. Lada di target bahek makan arah kawang am poisah tai. Ladang ikran nak ketin la jong. Hendai ladang ikran nak ketin ke jong belai. Kan dai bi take hati target. Si mau lak biang sikentien ke jong try lak biang. Ban pen kelai ke jing im ke jongi bat di situations baro. Ya haleluya. Amen. Yeah. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Oh David, ya ugolayan. Oh kawang dah umau. Oh David, ya ugolayan. Oh kawang dah umau. Wait, San kimau utam nawa tang away oh kawang, yeah. Penut penut wah, penut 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 kawang. Oh, pelam ladena Shillong. Hallelujah. Setiap nak kawang nak ketin jom boleh limau. Kawang nak ketin ke jom boleh. Sendai king bayong syaitan. Hallelujah. Ada nak kadang ngidai mangi ban pen king bayong syaitan, dei syaitan pen king bayong ngi. Amen. Bun si kibru ki QBP ki sini namar balai. Pada syaitan pen ki ki. Gijing QBP. Poi ICU. Dei mangi ban pen king kli syaitan. Amen. Ladang idon ke jing keman ke jong try ke jing ke tien jong oh. Hallelujah. Syaitan te king kli tat QBP syaitan. But how about QBP jayo? Kiba QBP ki stroke. Yo stroke syaitan unu melak ban le ke jing im jong. Amen. Hallelujah. Oh David, ya ugolayan. Hey, oh kawang dah umau. Oh David, ya ugolayan. Oh kawang dah umau. Way lai sound san kimau utam nawa tang away oh kawang, yeah. Penut penut kawang. Uish, penut penut kawang. Penut penut kawan. Lam ladena Shillong. Ula ula kelalendang. Ula ula kelalendang. Ula ula kelalendang. Wow, kram la Ramadan. Hallelujah. David syumlai anda syaitan kelan.
Abo golet olah kalau nusim lah untuk nusim sana saka white lah mau cry sana dekut bithui. Pakai kata ben pendekut iki bor jong syaitan ke jim ke jongi. Gini benan kami ka white lam ka tin jo blai ka khamnap ya ka no ka white lam ka ba ardang serti. Ka ba penyaklat ya ka jing em ka mensim. Iki mat blai ki clench em. Pendekut lah kita ki ba ka white ke jong blai. Kamdan ka white ka ba khambit ya ka no surgeon. Dan surgeon ubal ampun klat ya kata ka mat ke jong fi ba ya clench eng jong fi. Kadai tangga ketien ke jong belai. Kabala ampen ya klat ke dujok pada ka beneng. Amen. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. I think you should try. Hallelujah. Jumping in the light. Woo! The light of Jesus. Jumping in the light. Yeah. Shouting in the light. Come on. Jesus. Come on, shout out. Shouting in the light. Whoa. The light of Jesus. Yeah. Now shouting. Oh, shouting. Yeah. Shouting. Whoa. Yeah, yeah, yeah. Walking in the light, the light of. Yeah, look at you shine, don't try. I'm like a kingdom. In the light of Jesus. Yeah. Now, yeah, look at you shine. I'm walking in the light of God. Hallelujah. Oh, I'm walking. Yeah. In the light. Oh, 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 oh. Dancing in the light, come on, we dance. Aku awak ni kat no fitri man shot. Gerak sana. Practice dulu. Hallelujah. Come on, shout right. Dancing in the light of Jesus. Dancing in the light. Udah bit kul melek ran. Aku nak shout, come on, try. Now dance. Oh yeah, in the light. Oh oh, in the light. Oh oh, in the light. Oh oh, in the light. Come on, twisting in the light. Dan apa yang speaking mapang sengkai di kapar. Twist, sikap jengking jam nak. Twisting in the light. Keep hakal sengkai. Twisting in the light. Oh, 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 now twist, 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 yeah, twist, twist, oh, twist, well, in the light, oh, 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 in the light, oh. Running in the light. Running in the light. You run, come on, Jesus, come on, run. People of God, keep raving your laying eyes, have Jesus try.
been in the light of. I've been in the light of Jesus. 1, 2, 3, climbing. Hallelujah. Whoa. Whoa. In the light. In the light, oh, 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 in the light, swimming, swimming in the light, yeah, the light of Jesus, oh yeah, swimming in the light, oh, the light of Jesus, hallelujah, swim, I'm swimming, Lord, swimming, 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 where? In the light, oh, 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 in the light, oh, in the light, in the light of God. Oh, oh, come simba ko, open ko yanga. Bangan yo bad hair, shagaris no pa. Dade mami, bapen ko yanga. Kum nongan yo hair, shagaris no pa. Oh nan shu hair no, shagari banga. Oh nan shu hair no, shagari. Nong hang ta, oh, nan shu hair no, shagari banga. Oh, nan shu hair no, shagari banga. Ngakwa banga shi, you chisi ba pian, chink men bakan long, chu nong hang ta. Roman simba khôi bên khôi try, tôi tên khôi yanga, bangan yo ban he, shagaris no pa, đừng ta đây mà, ta bên khôi yanga, come no ngan yo he, shagaris no pa. Hallelujah. Oh, kene kalong tang kata ka bengi syumat melu. Ngajus tu nak kita ngi syumat melu hang ne berthai. Ngin saya bam sisa beneng. Amen. Tang mat melu kat ni justru bang lagi. Ni sisa le kat no. Hallelujah. Ben ko ya dono jona atwa. Ben tamayo men
sim hapochanga kuya domucha na atrai bentamai men sim hapochanga wat beno yanga nak mat jong me atrai what shame not you men sim but nanga one lamb but hanga jing man jing burn him jong me yes Lord into my men sim oh into my atrai konya dono into my human sim hapochanga ngai ngui em the try ben koya dono cho ya try into my human sim hapochanga oh what beno yanga nakmat chongwe I try what beno yanga nakmat jong me atrai what shame no you man sim bakoy nanga one love nanga jing man jing burn jong me bento my you man sim hapo jonga ni rohai se sing hallelujah Kuya dono cho hallelujah oh try hallelujah Kuya dono cho hallelujah into my human sim hapon yes Lord what beno yanga nakman jong me what shame no you men see but nanga oh one lampa hanga chik man chik ben jong me into my you men see hapo jonga one lamp but hanga chink man chink burnim chong bentama Yasin on the feet Prince of Fig and a poor fish snow Pilater Kong jinglang jing em chong fish snow woman sim a coil like an riana feet can you get ching ruah again and make them but my board if you're gonna get sneak Pan no blay ya kata kacing kemen jangan cing penem oh na ai pat ahi ya kapa penio aken man syakri ya usai sisian kan ngangai kumbu Petrus ulangam agat kaduriau u Jesu habola pertagen u Petrus u Jesu la ai gekti bola tan ya unang ta Malaysia dan perenjang fi filangam kan hakani ka pertai pertasyo trai pun ai gekti ke jengu tantan meng pinang ta Man penim ya fi, man penyahat ya fi kan ya kelenti ke cang. Oh what be no yanga nak mat jong me atra. What shame no you man sim bakut nanga walam pat hanga chik man chik burning jong me. Bento my men sim hapochanga Bento my men sim
sim hapo jomnya ngadon come try me ba is om don ba la ban ai jing so lại nơi ngadon kama ngadon ka tra ya me ngadon ka toke ku ko nong pe ngawa shame ngadon come try me ba is om don ba la benai jing so lại nơi mê ngadon kama ngadon ka try ya me ngadon ka oh ku ko nong ben ngawan shame ngadon kama ngadon ka try ya me ngadon ka toke ku do nong pe ngawan shame ngawan shame. Can I top t-shirt try? Các bạn roi cái này chỉ roi ở snow. Bộ mình xem mà khôi urung happy. Bộ bên đáp ấy ta cái jack vào thali. Bộ bên đáp ấy ta cái jack vào sudah cái trong phi. Bà cái này cái chinh roi, họ bảo phi ăn cái chinh tur, phi play cái chinh khang cái nó trong phi. Bộ mình xem mà phi là play ngàn rung, ngàn yak khawai bát phi phi yak khawai bát ngàn đó mình ta cái gì. Hallelujah. Mình sim ba khôn cá bò ngà trăng mi mình sim ba khôn cá bò ngà slang mi Tindap yang ada kabon pensle yang ada kabin ngadon come try ya me men simba ko kabon nga trang ya me hallelujah try nga trang ya me men simba ko kabon nga sang ya me
Bersatrai Jaga tinggi cuma saya sing cuma Bersahana atrai You men sim jome Try ben ki men sim jome try Ben ki hanga atrai You men sim jome Bangan yo bantul Bangan yo bantul Hãy nó bốc trai you men sim Hello Gado Baron Gadon come try Dang yame Whoa Gadon come try Hallelujah! Oh, God on come try, Yahweh. Ngāt have to try. Ting cho mẹ try mẹ ông, tôi pan tôi ăn sai, và đó không tâm phi pan yêu mình xem bao khôi. Try nghi pan chỉ shabby, klem mình xem cho mẹ người nông lạ ban Nongkhryiem mẹ. Tang kita ko try ki ba mani me ha man sim ta ke jing sha ke de ki nong mani ke ba shisha weng ko try ke ba kan chado ke ko try ba kan jabrio mar melong ublay melong man sim try pendap ngi shisha do man sim jong me bang long ki nong mani ke ba shisha ke jong me om tangah kan ke por re baro ke jing ring man sim ke jong ni long ki nong play me ki ba nong mari ki nong ya ro ya me try hallelujah Hallelujah. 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 Oh, don't come try me. Don't come try. Hallelujah. Hallelujah. Yummy. Try and up shine on and see him, Joe make a try. Hallelujah. Whoa, the same one. We welcome him a try. Whoa. Your Holy Spirit, healing is here. Healing is here. As I receive it, chính bên kia đón hăng nè, chính bên kia đón hăng nè. Chính bên kia đón hàng nè, chính bên im đón hàng nè. Try ai ngồi cái presence cái trong mẹ try cái này cái part. Penang yang lama ngidu mensim trong mẹ. Minang Nongkhryiem mẹ có try cái chính comment. Hàng này cái part có try. Và cũng chú ông này opdiang rồi cái tiền cái trong mẹ cái chính comment. Hallelujah. Bengin ai shamer oblay cái chính comment. Pada ke jingkemen ngin le ki baro namar try melong oblay ba i kita ke ba ai ba ki ba le ke ba kemen try Jesus thank you Lord
Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. We bless your name. In Jesus' name, amen. Kat ming nang rai ban yero yu trai min tan nga sung thu ba ka bor ga jong trai ka tut ga yeng ga jong fi bat nga nget ka tut ru ha ga jing em ga jong fi ka pen tengen ye ga min sim ga jong fi ka wan ra e ga jing suk ba da ga jing shem thamai ha ka min sim ga jong fi ngai u bleu nang ka khu ya fi ba don na pring jong fi le se ki bam pat pdiang yu jisu nga kwa ban ong ha ga ni ga jan mit pdiang no ya u bat ba fin yo amat ken ya kata ka jing kemen ka ba shisha ba dia ka jing em ka ba pam je khot ken la da fin pat pdiang yu jisu nga kwa fin dwai lang bat nga leng ba ka ne ka jing dwai but nga na dien ong jisu nga pla ba nga long nong pop ma bi gi pop jonga sat nga ka snam jong me pen long nga jing ta u ba thamai nga pdiang ye me ko nong pnem try u play rus em jonga tho ya ka gerteng jonga ha ka kitab jonga jingim pada no gani gamiet la kapat yanga lapen im yanga shabam jekot ha gerteng u jisu amen ngai vila dwai gani ga jing dwai ga belong so simple la tho ya ka gerteng ga jong fi ha beneng na do mata kamiet pat to ai ba gani ga jing kran ga jong pi gani ga jing dwai ga jong pi kan longum ga jutang ya ka ba fim de shu ban pen khen na do kani kamiet ka mamanta ublei un don kat wat film kur khui fi kwa ban dwai ru na kam ta jong fi ha kani ka por try ni ka por ngawan ban dwai nam ta ni ki khon ki jome ya ka bakila pediang ye me ko try bangana dwai ablei bo man sim jome un hikai ki un ya lam bod un ai bor ki ko try bakila ban im ka jing im ka ba job ken ban ngai ko try malong ublei bo hikai bakila ban ya ko try na ka bor na ka jing job na ka puram ba try malong ublei bo crowd bo don bor shania go try ha ka por ge jome ko kunat ye ka ba men thau tu mai ni ki brew ki jome ko try ki ba khot gar pat ye ka kerteng ge jome ba try nga dwai ka ba men pen khia ge man sim ko jiliu tam ge jonki ba try ga no ko bor ge jing thang ko no ko bor ge jing ba map men put no a try na to long ba men sim men bret no ye ki ken ba try men thung yu men sim jo ge jing kemen men sim ge jing suk men sim ko try jong kata ka ching yaro ye me ko konrat ha ka da no ke jong ki nga nge ko tra me le ki kamba no no ka miet me khia ga man si me ki jing bot ya ka da no ba ye ka met ki ni ki khon ki jema nga da hukum ki jing pang ji stom ki bate ki ba ko ha ka ta ke jong ji su ken long bela kan ria no da no ne clip mat ka man ta ba ga kran ha ka ta ke jong ji su ba ki bor ken na do ne clip mat ken la shu ban te ban ko me ne ka met na ba ka ni ka met ka de ka bla siu spa la thiet da ni ka met na ka dor ba ka snam jong ji su ba ka ni ka met ka de ki ying shong man sim ba khoi jisu man sim ba khoi shong ma ka ni ka met ba de jong packaging pang ka jing kro kan mi na lo e khlemat ba ka kran ba hum dan hok shu na do ni ka miet ba ka ni ka miet ka lo ka miet chong ka jing ben khia ha ka teng ka jong jisu nga dwai nga ai ngo amen ngai drive ka khu ya fi ba lo da fi dang kwa shi shu i jing dwai pila ban phone ni ki number ka fi ka screen ka jong fi ni don ni ban dwai nam ta jong fi ba ban yarap ye fi kan kum no fi nang san chi shu ha ka khtin ke jong play ba da ka ta jing long jing em ke chong fi play ke jing sup un loren kat ba fi amen